Wala ki bor katanat boarding kala penbiang ya ki post electric ki signer line penyo ya ka 33 kV henrekat haduk menta om syam lala penyo ya ka 33 kV syaki tegi than patar khama kabon ra jing e ki pat ba nong shong snong ka tegi than bat penbiang ru ya ka office boarding ha ka tegi than khnang bagi pat ba kin suk habai dei bat ka jing siu ya ka belan halor ketika jing ka seng HNYF patar khama circle hak ar pusau terik jomang arjar pusau kalik bani kendu yau executive engineer MECL nongpo riboy district bat bo da ka jing tho ban pentri kam no ya ka 33 kV bat ban bo ya ka office tray kam ha ka tega kinong ilam keseng HNYF patar khama circle uba apen khrau makri bade presiden ketika circle bat uba pernai kharsentio bade yusket tri haba kren shikilat pathai kubor kilayo thu ba kipat ba bat kham tam ki samla kathan patar khama kisyam jing akaban seng kam seng jam lojong ki bahap ban penong kam da kalat namar ba ka jing sam boarding kalong kebuduna ka ba pen kendu jing ki samla ki bakwa ban seng kam lojong shu kilak kerpat ru ya katanat bade khmi bakin kham pen stat no ka jing pentre kam ya ka 33 kV ha ka te kathan bat ban bu no ko office katanat boarding khnang baki pat ba kin light bandit siu ha kinu ki jaka ki bom ya dei bandit siu kum balaya pen bet bat kinong wan shim bilat to kum bakalong hi ha ka jingi kendo jingi executive engineer ka MECL apo nopo habide bakane ka jing perstat no ban pentri kam no yune 33 kV namar ba kumbangi i menta ha bangi survey nakaliang ka office kalada bihi ban penbiang barokhoi ki post electric ki signer electric barokhoi henry ka jing perslam ban pentri kam ya ketika ka boarding ka kesimpor hadu katata namar ba ladangan baklan adu ki snam ki bamanso arajar khat al khat lai kumta tertar kilap penlong kilap tray ya ketika jing tray 33 kV dan henry ka basung lungo kalong bahadu menta om syam lala pentri kam Jagung tuan nak yang keseng HNYF patak masakal nyelabu ru dak jing tho hakaban perstet na ban petrikam ya te 33 kV nomor ba kalong kabajenjar kamtam ya ki pai ba jo kadong kathan kumbangi practice him ta kalong ba ka shortage of electricity nomor ba ka ki consumer ki labun ka boarding kaduna kumra ka pensem jing ru ya ki samla jo kadong kathan hakaba kin mi shakmat ban sengkam sengjam namar ba ka electricity kambiang ka boarding electric kambiang kumta ka semjing na ka penduk mesim ru ya ki samla ki ban mi shakmat hakaban sengkam najong na kumbangi i menta ki program ki ba pher na kalian ka government ka penslur ban sengkam najong henry habangi pe ya ka boarding electric kalong ka ba duna te lada ngambakla katkum ka jingpet ka jonga mensni janteng yo tang shispa arpo shispa lai po ka voltage te banya compare ha ka por janmit le tang yo po prapo ni yo ata ka voltage te ka shem jinjar wat tak ban shedja ras karu kam i te barsakwi ki electronics device badan hai ki pangi panon kam ka shem jinge te kumta na kalian ka jongi ni dawa jur bat ni kapar jur ya ka bor badi pek nadu ya bat ki bor badi pek bahalor khane ka habaide baka boarding electric makin pen kam stat na kang ban kam persuk ye pat ba namar kumba kalok mentahi ba ki pat ba haba ki seng kanong no ka kam tam ki yut ki seng kanong no ka kam ki hab ban thet extra sa ki battery ki inverter ban pen ye be ka kam ka jongi te nyim kwa ba kum kita gi ke ken long sa kum ka jukma kane ka era ka jongi ni kwa ba shait ba nakalian ka sarkar nakalian ka bor badi page bakin perstet na te habide bat ka office nakalian ka jongi ni labu ka jingtho bandai ban perstet no habide baka jingte ya ka office kumbangi layo jingtip ru langba jongka MECL habide baka ka patakma subdivision na namar baka jaka kalau dan lupa te nakalian ka jongi ni kentu ya ka bor badi page baka dai ban perstet no ka ban shna no ya ka office kna ban kampen suk shushu ya pa ba habaide baka jingsiu belai namar ba kumakalong hi menta habang kumakalong hi menta ngiyui ba habang ipek ni klemaran ni klem akor ni jabrom kat department mo kiwan krong belai ba tang how try jeng ding shopping teng ko ba kini ki baro kin lokum tu kin practice sa por habang hagaba kin wan siu belai hatra jeng ding shopping na ne kin wan collect ya try belai te nakalian ka jungi pintu khana pensuk ya pa ba ban siu belai haka office kabala penbang ng baka sarkar
te namar ba kajing mamdan jo ka office ka pelong ru yaki pai ba makin syam jingi ha ka baye de ban fiu ki bilai teng example lada ka bilai ka poitang san hajar ha ka shibnai ro jin lada ka don ka office ki pai ba ka la ban fiu twice thrice ha ka shibnai te namar ba kamdan ka office ka pensyam jingi ki pai ba ban fiu pai ba bodok busuk te namar ba ka jingwan kolek ka bilai ka long tang sisin shibnai kataru ka basuan betang hau tang hajaka ka ba kikilabu ngilabnong ha trading shopping na ne ki dorbar hol ta kai klamara ni kai klamakor mai ka department te kumtang ikan tujur ru ba gariban perstet no nomor ba kumang yo jingtip ba kajaka kala don lupa kala de tit lupa ya kajaka nak liang ka office te ka badon kam kalong mamta ba ki perstet no ban trai ya ka building te nangta shushu habide ba ki ba ka safety jong ki pai ba ha ka dong ka than ka jong ni po dong mastery boy piki patak ma areas ke babun hi nak liang ka jongi ni lape ma ki babun ki jaka ki lade ban maramat hano nak liang ka bor badi pe ki senar ki lasam jol nak ta ki post elektrik ki lajan khlem te ni kenturu ki por badi pe ma ki de ban per step no ha de ka safety jo ki pai pa namar ba kan bujing ru ya ki pai pa la kin ngat ha kano ka apot mo te kumban su ajing mut ru ya ka department ba kan kamsuk ba pin thung da way post like 4000 ne sa 4000 ban ya ka ba pin hapsi ya ka composition la da ja ke ka ba mensa te nak liang ka jongi ngamla ru nak liang ka patak khma circle manai khuble ya ki staff jong ka patak khma area MECL ha ka ba kilashim khia ban ai post electric ya ka we ya ying hajan yimane namar ba ka wayar kala sanjol kala jatu khu wat hatunu bi ru te ngai khuble ya ki but I mean ri ki ba kenang tray system but pe nam ta ka bha kamyat jong pai pa ba khamtam nam ta ka safety jong pai pa rishbon ni na liang kaseng ajan YF petak mak circle ilawan ban kendo yo MVCL mobil kalor ke jingede bekam golong ban kloy no stat yo 33 kV boarding marba akadong tanjungi kakam duna bagian kam hiru berkuloy stat yang tega 33 ila kerpat bagian kendu ya UI bagila bu dekat citho lalu jing dei bagatai bat sakawai ru bagi layakan ru namta take office akaba dei baga MCL kloy dak terekam di office ban sinano nomor kalau kayak ke belum open namta pai ba belum jing dei waseu ki bilat kebasuan sim mendiang harono jaka kalau kisah rugi bertiap pagi pai ba nak kata ngi lah ibu ka kuat step no terekam di office ben sinano kadang ba pai ba ki ro jing so namta kadang ba kathan